ka kitab jing lau ka lang ka bakhat lai ka dkot ka ban kong ka ong bat ngalayu iu umrak lau ba kiu no na duriau ubadon niu ki kli bat sipau kiran bat halor kita kiran jong u sipau ki pansngat bat halor kita ki kli jong u ka kerteng ke jing kran ban blai kamur iu kini ki niu ki kli bat sipau kiran ka jubab ya kini ka don ha ka ju ka kitab jing pau ka lang ka bakhat niu ka dkot ba thandai ka ba ong kumni hangi don ka jing mut ka ba don ka jing start kita ki niu ki kli kilong niu kilom ha ka ba kata ka brio ka shon abangi pulina ka history ka yutu yang iba ya ka nongba room ndai patai ha niu tli kilom bunang kong ulum Aventina baar ulum Silian ubalai ulum Capitoline ubasau ulum Esquilian ubasan ulum Palatine ubanrio ulum Quarinal ubanyeu ulum Vaminal mat akadkot ka ba bot kadkot ba spau Yones ubatai bni ashushu ong mat kilong niu ki sim kisan ngut kilahap bat uta uwe ulong te uta uwe lawan bat onda ulawan kadai u bansa katu katni ha ka porbo Yones ui ya kani ka jing itu pau santli ki hima kilahap bat kiladuno kilong ka Egypt ka baar ka Assyria ka balai ka Babylon ka basau ka Medo Persia bat ka basan ka Greece Yones ula yatu ba kini san kilahap bat duno kata ka jing sinchala du ka jongki nanta ka bahnrio Yones uang utawe ulong kani ka kadawe ka hima bahnrio ka hima rum ka basan syar ha ka por jong Yones badru dei kani ka hima ka basanar ya utrai jongi ujisu nanta ka bahnyo Yones uang te utawe pat lawan kani ka kadawe ka hima ka bahnyo ka hima ka jong utau meraklaw bat ka kadairo ka hima rum sasin pat kan sawan ha ka bor kumbangi puli ha ka kitab jing pa kon ka bukhalai ka boong bat ngaloi i ka wei te kli jong u kum ka balapan mong adu banda yap nrei lapan kia ya kata ka jing mong yap jong u te bro ko wei ka pertai ka lasu pla ya uta mraklaw lapan mong adu banda yap ka kran ka jing wai no jong ka jing sinsiar ka hima room nrei lapan kia pat ya kata ka jing mong yap ka kran ya ka jing ki empat jong ka hima room ka ktin ublai ka ladat ya tu lupa badai na kani ka hima ka bak nyeu bansawan biang akabor unsomi uta muraklaw ugolong ukresom ler nomar aktin yong blai kala yitu shai ba uta muraklaw uba la julong bot umlong shu bat uwan na kita ki nyeu ki hima ban kam shai shu halor kata ka hima ka ba nyeu ni haban pedro na ka kitab jong Daniel nomar ya ka kitab jong Daniel la khot ba ka yalong shi para bar ka kitab chingban pau haka kitab Daniel kal nong ka baar kadkor ka baar lai puar bar ka balai pulai ka yitu ispang kata ka durblai ka ba usim nebu konesa uyu i haka jing pos niu haka ba labatai do Daniel ba kilong kita ki hima ki balada bar ki bansawan ispang kani ka durblai ka ong ba ka kli jongka ka long da ka ksiar banala ka shadam ba ki ksangti jongka da ka rupa ka kpo berkilbong jongka da karnong ki kijat jongka da kanar ki slajat jongka shibenta da kanar bat shibenta da ka doberta ine pa yakini gi jimut jongka ne ka durblai ka banungkong kadai ka klie da ka kser banala kadai ka hima Babylon balasan syado usim Nebukadnezar ka shadam bat ka ksangti da ka rupa kadai ka hima Medo Persia ka kpo berkelbong da karnong kadai ka hima Greece ki kijat da kanar kadai ka hima Rom ki kijat kidon arteli ya ka hima Rom ro lapya arbenta ka hima Rom mingi ber ka hima Rom sengi ki slajat shibenta da kanar ber shibenta da ka doberta kani kadai ka hima ka bansawan kalong ru kata ka hima jong u meraklaw uba don nyewi kli ber shipau girang kamut shipau gisim kumba ngila puli haka kitab jing pau ber kumba ka slajar ka don shipau ki shpria kijat kum taru shipau tuli kiri kini kibakle lang kibaklany kum kanar bar kibatlot kum ka doberta kini ki shipau tuli gidon kiri kidon hapo ka lama jongka European Union lanek ka EU ya kani ka EU la penlong haka arpsantrek luber karkandai spa san punyo bat la yasoy da ka Belgium ka France ka Italy ka Luxembourg ka Netherlands bar ka West Germany la khot ya kata ka jinga soy ka Treaty of Rome
bat menta kadon hadu arpu pratli kiri kiba kontop aka bat kani kanong ba jong ka EU kadon ha Belgium bat kadon ru la ka jong ka yeng darba tauan lani kata ka parlimen hastan bok bat baro kini kiri kiba don hapo ka EU ki hapo ka himarum bamanshwa ya kani ka yeng darba tauan kumbangala yetu aka tukoy video beladap ba lapan wandur tek ha kadur jong umot babel ladap tayaka nadu usnam kat kandai spa kandai kundai nrei dapat pat kai kumbadang sateng kumbalong utu mod jong babel ha kapor jong u nimrod kidang trei ya kata kamot ke jong babel bat kata ke jing trei kadang long marsteng utut ulai I ka jing tumu ka basni ko jong ki ba ki kwa ban kio shate ban ni rangkan ber ulai u I kata ke jing ile persya ka jong ki ulai kumta ublay ulo wan man pasangyan man tay ka umot babel bat kumangi I ba hakapor jong unemran hapor ba kitay une umot babel kelong kaway ka jengmot kaway kaktian bat ki kwa bay ban long kaway bat ki kwaru ban kio shat ban rangkat ber ublay kumta kini ki ri ki bahapak po ka euro ki kwa ban long bay kaway manta kila tau biang saya uwe u mod babel kapan pau bakini kibrio ki ale persya ublay kim kwa ublay kila no na kani ka pertai ngi kwa ban sanshar hi ya ka kata ka long ka jingmot jong kata ka yeng bar ublay u tau ya kani ka pertai ndrei kata ka pertai kam itu u ulawan shela kibrio ndrei kim priang u ulalong ha ka pertai ber ka pertai ka lalong dak da u pan bang ka pertai kam shimla itu u ulawan shekta ki badai la ki jong kim shimla padiang u Sibun ki jaj bandri mat kaktian ndrai kawai ke jengmot kini kiri ki badon hapo ka EU ki don kawai ke jengmot kumbangi pulih hak kitab ke jeng penpau kalong ka bakhan nyaw ko ka ba khatlai ka baong kini ki don kawai ke jengmot te kila IT ya ka bor bar ka bor sun sat jong ki ha utaw moraklaw kamuto jong kata ka euro kalong kumni minitong one voice kabamut sibun kiktian ndrai kawai ka sur ba sabar jong kani ka yeng bar ngi ba yak takar kantai ba ka shong lo to mor klaw kumba la to ka kitab jing pau kolong ko ba khanyo parla dangi pe na kama ngi makini kiri ki ba hapo ka lama jong ka EU baro kini kiri ki hapo ka himarum ba maswa wala ki don arpu pratli kiri ki balong memba hakan rai spotli kiri kin salong ki badon boro kumbangi puli ha kitab jing pau kolong ko ba khanyo ko ba khadar kaboong bat kita ki sipaw ki reng ki ba melai I kilong sipaw ki siem ki bom pat simla priang ya ka hima ndai kini priang ya ka bor jong ki kum ki siem ya tang sipor lem uta maraklaw dei na padang jong kini giri ki badon hapo European Union kin sami kita ki sipaw tli ki ri manisan syalang bar uta maraklaw kini ki sipaw tli ki ri ki badon hapo ka EU adu unta gempat yo e ka bor ndrai sien kin sayo priang ya ka bor na uta maraklaw bat dei nang ni na European Union unsami utawu non sansyar ladu uban sansyar situlup ya kene ka pertai bat ka tin ka jomblay ka ong ba uwan mi na duriaw jingpen pau kal nong bakhat lai ka ba ngkong tungi pude ba uwan mi na duriaw ka kran ya ki brio jong ka pertai kumbangi pude ha kitab jingpen pau kal nong ka bakhat nyew ka ba san ka ba ong te ulo ong hanga kita ki umi ka ba melui ya ka ba kata ka nuti ka shong kilong ki pajlang ber ki paj ba ber ki kenja bon rio ber ki tli nang ta hakat ka ba pra ko ong ba uwan mi no na kata ka liulong ba klem trai sim uban pun imyo uta umraklaw wan mi no na ka liulong ba klem trai kumu ki brio ne kiri ri jong ka pertai kin pdiang yo ta umraklaw ba sansyar ya kane ka pertai ka jubab ya kane ka don ha kitab ka jeng pun pau nong ba khan reu ko balai ha ka ba yo ne su loi ya kata ka kulai ka bali ka krani mat ka pan ka jing sok kumta ha ka banung kong ukris lamler unwan mi kum uta unong le jubor ne uta unong sansyar jubor ndai ka tin umblay ka youtube ba unwan kum unong punyesuk uban wan ra ka jing sok ha ka pertai ha padang ba ka pertai ka mat ka ta ka jing klumar ka ba shirkai ndai uta muraklaw na ka bui senti jong unsuwan mi kum unong punyesuk ne kum uta uban wan ra ka ta ka jing sok ha ka ne ka pertai badai hang ta ki brio kinsa priang yo badai hang ta kinsa ay ka ta ka bor sansyar
Mon sosiare kane ka portai. Nomor hatin ka jing rono on mi sibun ki tama ber ki jing le ki jing om snam. Bat dei ha ta kapor on sami kumu nong panesu. Tingi I manta ba ki le kumno benon ra jisuk ha ka portai. Kumba ngi I haka katsantari ngi I kumno utrom u lai sanya kata ka Abraham akot yate esok aprang ki ri muslim ka Israel. Kini baro ki dei tang ki jing sedang nrai Andin kajing rono kindon kitma ma kijing ele badai ha kata kapor u meraklam un sawan ban wanra ya ka jingate yesuk kabapura kaba nyos nam unyate berkijiu bat dai ha kata kapor kini kijiu kin sayo mantai bat ya katumpol kabalai ka jongki ada kalong komon ka jong try yang saya syam ka par ka video iro istrai